khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit mynta ka sngi palei ki la ïeng lain ha shilynter ka Jail Road ban khanglad ïa ki nongdie madan ba kin shong die jingdie biang ha katei ka jaka. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongdie madan ki la ong ba ki hap ban sei beit ïa ki tiar jong ki namar ki mar kin sa pyut. Ki la ong ba ïa ki lyntang ba ki siang ruh ki la rah, hynrei ki la ong ba kin die beit ïa ki mar jong ki. Ki la ong ruh ba ka sorkar ka mut ban thied ïa ki da ka pisa bad kim lah ngeit ba ka sorkar ka mut ban ai ïa ki 20,000 tyngka marwei, hynrei ki la ong ba ki wan hangne ban kamai hok, ym ban wan dawa ïa kata ka pisa. Ki la dawa beit ban pynkynriah jaka ïa ki ha ki thaiñ Jail Road, ym ban pynkynriah ha ki jaka ba jngai, bad ki ruh kin pdiang ïa kata. Ki wan rah ka ki trok. Ngi leh ïa leh ïa u, ki pynïap briew. Ki tuh. Ngi wan ban la la ka hok. Ba ngin ïoh ïa ban ai khaw, ban ai ja, ban phah skur, pynnang pynstad ïa ki khun. Hynrei mynta ngi shu duh noh. La saw sngi san sngi mynta naduh 24 tarik. Te ha ïing ym don ei ei, nga umphniang ruh ngam don, u shini ruh ngam don shuh. Ngan thied ruh ngam don pisa. Ngan pan ram ruh nga tieng ïoh shuh. Ba kim ai hi ruh hi te. Te mynshuwa ha por ba ki long MLA, shuwa ba kin long MLA ki la wan ïa khublei kti. Ani kumno, ha? Ki khlaiñ. Ïa kyrshan lang mo. Hynrei katne ngi jynjar ma ngi, ngi jaw ki ummat snam hangne. Ngi jaw ki ummat snam hangne, ngi ïa tyllun hangne la saw sngi mynta. Ngim uwei uta u MLA ba wan ong shim ine lane phi ïa long kumno ne. Ki wan ai phi dei ban wan mih lem ki ïa ngi ki longkmie kiba don hangne. Jia aïu, jia aïu kong nyngkong? Ki wan kyndang jubor ne ki wan leh aïu mynta sngi? Em, kim kyndang jubor. Tang ba ngim kwah te. Ngim kwah te. Te ha jingsngew jong nga ka la, nga ha jingsngew jong nga ka longkmie, nga sngew lung kein ka mynsiem ïa la jong namar nga khlem tuh, nga khlem thiam, nga khlem ïaid kam dyngkait, nga khlem leh kano kano ka kam ruh. Ki pynïeng da kiba stem, da kiba blue, da kiba lieh. Te ngi sngewsynei kein khun ïa ka jingim lade. Balei ngi long haduh katne katne? Ngi leh aïu? Ngi pyrkhat ïa lade, ïa lade kein. Balei ngi leh aïu kein haduh katne katne u pud? Nga ïa sngew mih i jong ngi mynshuwa te tang kiba pynïap briew, tang kiba tuh, ki leit ha ki ïing jong ki briew ban leit wad ïa kita ki nongleh kam sniew. Hynrei ban kumne kumba ngi wan bylla hangne te em. Ka mut kine ki pulit ki ïa ïeng beit hangne ban ap ïa phi kein. Ki ap ïa ngi. Kim shah ba phin sei tiar sita. Te ngin ym sei ruh. Hap dih hi ïoh bai. Ngin ym sei ruh kumno. Hooid. Te ka mar ruh ka la pyut naduh mynnin ngi la thied ngi khlem ïoh dih. Ngin da leit plie shibit ïa byrni ka la um hur li hur katno hajar ngi la lut hyntum. Te u malik um nym tip ïa ka jingjia jong ngi ka phi jia aïu. U ong beit ei. Ai ka pisa ïa ngi, balei phi bat ïa ka pisa jong nga? Ngan ong kumno kein ha ïew. Ngan ong em nga khlem ïoh dih um tip. Phi ïoh dih ne phim ïoh. Hynrei kane ka jingleh jong kita kiba heh ba haiñ ne kata ka sorkar ne kata kaei kaei ngi lei ba bieit ba them bym tip hi re u A u B. Te ki la leh shaba palat te. Balei phi pynap da kine ki briew kiba kumne. Hynrei dei ban wan ïakren da ktien ka. Kumne. Balei kein kumne. Namar kata nga wan biang hangne mynta ïa ngi ruh phi mut ban thied 20,000 tyngka. Shi khlieh. Shi khlieh. Phi thied 20,000 tyngka shi khlieh ne. Phi thied 20,000 tyngka ban phah leit shong ïa ngi hangtei. Ngam lah ban ngeit ba phin ai ïa ngi 20,000 marwei ngi don ha ïing 17 ngut. Te phi ai 20,000 tyngka ïa ngi shisien ai. Kumba phi ai ha MUDA. Te ngi ïa kata maduh ngi wan hangne, ym dei ba ngi wan dawa ïa phi ïa kata ka pisa. Ba phi phin ai ïa ngi ïa kata ka pisa, ngi wan hangne ban kamai hok. Ban kamai kyndoi jakpoh. Ban kamai mynsngi, ban shet mynmiet. Pat ngi nga te nga kyrpad namar balei kane ka kam mynta haba ngi ngi kren mynnin i mih i maduh. Tang shu pynmih kine ki media ïa ngi ba ki wan shim ki kylli ïa ngi, i maduh i mih bluit. Nga lyngngoh ngaiñ ha jingmut jong nga te. Te dei i maduh hi ïa ngi iba control ïa ngi ïa kane. Te maduh nga te nga sngew shem jingeh shisha ïa kane. Te ïarap lem kein ïa ngi mynta ba ngi kwah ïa ka jaka ka area ha Ziro Road, ai kein ïa ngi ruh kumba phi ai ïa kiwei kiwei. Ngi ruh ngi pdiang te. Lada ka sorkar kan ïa pynbeit bad ngi, ngi don ruh tang khyndiat, ym dei shibun maduh, kam lut shibun. Lada phi ai ïa ngi. Te phin ïaleh kumno kong namar mynta ngi ba ki pulit ka ïeng hangne, te phin ïaleh kumno? Ngi te ngin ïa die beit. Ngin ïa die beit. Phim lah ban ktah ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka hok jong ngi. To phi ktah ïa ki ding jong ngi, phi tynrong ha kali, phi rah, phi leit pynbret shano shano ruh ngi ngim tip shuh, tang ba ïa katu ngi la lut da ka pisa mo. Tharai kam dei ka hok ka jong ki ba ki la long kum ki nongtuh. Namar ngi ngim ju wan plie dukan te ngi mynstep, ki wan thep ïa ki ding jong ngi mynstep. Ngi wan beit 3 baje, 4 baje shajrong. Ka mut 4 baje lada ngi la ngi wan kum 4 baje. Te ka mut ïa ki tiar phi ki la rah ne kumno? Ki la rah. Ki la rah lut ïa kine ki ding. Ki kyntang ki ba ngi siang ba nangne ka mih ka um nala kaei kaei ma. Te ngi ïa siang kein kumtu i barit barit katkum kitu ine i lain ba la wan ai municipal mynshuwa hi kein. Te ngi ïa siang ne. Te ngin da la ïa siang ne pat ki la kit lut ki ding jong ngi ba ngi mynstep te ngim wan plie dukan. Hooid. Namar kata te ngi te ni ngi sngew jynjar palat, ta ka daw ngi peit ka dohnud mynnin ba ngi ïohi ba ka jingshah leh don bor ba shabar palat. Mut lada ka sorkar ka shna ka jaka hangne hapoh Ziro Road. Hooid, ngi pdiang. Lada ka ai ha Ziro Road ne ha MTC ne long ha kine kine ki area.